Kubla yapi baru ke baju pe ya ke video haga nega channel ka chonga. Haga nega video pila banyu i ya kadur jongki ni ke brio ke badon ketia ke kamtu. Namar baleng apan i ya kadur ke chongki babun ke nongpet ke ba komen ba ki ong ba wat nom ka ya kadur jongki ni ke brio ke balia ki kam ke paman. Te kubla yapi baru ke baju komen ke video chonga menta ngala stenat ya ke komen ke jongpi namar don shu ke komen ke bakran snew lane ke batim si bat ki komen ki ba bernyom kawe ngaku apan ong halorkan ke video ba jing sha nyum dei ban pin idor watla ki le ki kam ki baman lane ki kam ki basniu namar kala apan kata hayeng asem chungki bat hakasino ka thau ka chungki henrei ki don pat katukan ne ki parlo ki ba ong ba habaka dor kadei bangi yada lane bangi ri yaki henrei kata ka jing ong jong ki kadei ka babakla namar ngi ki youtuber nyum don hok ban pin idor lane ban that ya kadur kadar ki brio wala ki le ki kam ki baman namar hajing imbrio ngem la ban ong bangi la biang la biet yo lese la shala chisni kawan ja hayeng asem ka jongi lane hayeng asem ka jongpi nyiru ni sokta lada kiwe kile yang ngi kumne kawe pat yo lese da kumna kumno da don kano kano ka cinca ka babakla kala ban poeru da ka kes yang ngi baju pelai ya ki video kublai shibun kublai shi jarngu ya ka jingkar shan jongpi bat ya ki komen ki bas tenat jongpi siwa bangan pengkut ya kan ki jingkaran ngaku aban ong ya pi ba wat ju ong bangida lane bangiri ya ki brio ki balong kum kini namar ngide ban burom ya ka yeng kasem jongki bat ya ki kur ki jai jongki watla une ukur jai jongki ule e ki kam ki boman nganges khamba pi ki nok peru pisung tu alor kata kublai shibun kublai shi jarngu ये तो क्या ले यार ये तो चलो तुम लोग पे बाहर में कुछ लफड़ा